Ka khubor kaba mynta ka sngi ka 17 tarik u bnai January u snem 2021 la ong ba hadien jong ka jingkhih biang jong kane ka khñiang jingpang Covid-19 hapoh katei ka nongbah Hebei kaba don shapoh South China, ka sorkar China mynta ka la dep shna ïa ka hospital kaba don haduh 3000 tylli ki kamra tang hapoh san sngi. Ba la ong ba kane ka jingleh jong ka sorkar China ka la pynkyndit ïa ka pyrthei baroh kawei hadien ba tang kumba san sngi ka la dep ïa kitei ki kamra haduh 3000 tylli. Bad ka jingthmu jong ka sorkar China ka long haduh ban shna ïa ka hospital lane pynkha shuh shuh ïa ki building ban ïoh ïa ka kamra haduh kumba 6500 tylli. Ba ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar China lashai ka taïew kaban sa wan yn pyndep noh ïa katei ka jingtrei. Te ta kane khubor mynta ka janmiet ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video kaban sa wan.